Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Duan Swing Kong Ïong bad Kong Mayo Doris Mawlai. Duwai na ka bynta Benjamin Lyngdoh. Duwai ruh na ka bynta Bluebell Karpuli. Duwai ruh na ka bynta Peter Solom Piaw, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong u. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong Lucy Mary Dkhar. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baroh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baroh. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat baroh. Ko hynmen ko para, to ngin nang sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka step. To ngin nang wanrah ka jingangnud bad ka jingthmu jong ngi baroh, U Trai un pynseisoh ïa baroh ka jingkyrpad jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sa ngeit por ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. U Trai u dang buh ïa ka jingkheiñ, ïa ka jingduna jong ngi, ïa ka jingtlot jong ngi. Hynrei haba ngi kloi ban rai, ban phai sha U Trai, un kdup ïa ngi da ka jingïeit. To ngin pynrit ïa lade ban pan map na ka bynta ki jingleh jingkam jong ngi, na ka bynta ki kren ki kane jong ngi, na ka bynta baroh ki jingmutdur bad ka jingkwah jong ngi. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sngewbha, ko Khrist sngewrah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sngewbha, ko Khrist sngewrah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingangnud jong ngi, na ka bynta ki jingthmu jong ngi, na ka bynta ki jingkoit jingkhiah jong kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Duwai na ka bynta ka jingkyrkhu halor ka jingim mynsiem jong ngi. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, ïa uba da ka jinghikai U Mynsiem Bakhuid Ngi nud ban nap U Kpa. To pynjanai pura ha ki dohnud jong ngi ïa ka mynsiem jinglong khun tieng, khnang ba ngin long kiba bit ban ïaroh sha ka nongpateng ba la kular. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi, ka lynnong 34, ka dkhot 1 ter ter haduh kaba 12. Ha kito ki sngi u Moses u la leit kiew na ki them ka Moab sha u lum Nebo, sha kliar u lum Pisga, uba don marpyrshah ka Jerikho. U Trai u la pyni ha u ïa ka ri baroh, ïa ka Gilead shaduh Dan, ïa ka Naphtali baroh, ïa ka ri Ephraim bad Manasseh, ïa ka ri Judah baroh shaduh ka duriaw sepngi, ïa ka Negeb bad ïa ka them, kata ka mut ïa ka them Jerikho, ka shnong ki dieng tlai shaduh Zoar. Kumta U Trai u la ong ha u, kane kata ka ri kaba nga la smai ha u Abraham, ha u Isaak bad ha u Jakob. Ngan ai ïa ka ha ki khun ki ksiew jong phi. Nga la ai lad ïa phi ban peit ïa ka da la ki khmat, hynrei phin ym ïoh leit shata. Kumta u Moses u shakri U Trai u la ïap hangta ha ri Moab, katkum ka ktien jong U Trai, bad u la tep ïa u ha ka them ha ka ri Moab, marpyrshah ka Beth-peor. Hynrei ym don briew uba tip ïa ka jaka tep jong u haduh mynta mynne. U Moses u la dap 120 snem ka rta mynba u la ïap. Ki khmat jong u kim shym brieh, lymne ka bor met jong u ka troiñ. Ki paid Israel ki la ïam na ka bynta u Moses ha ki them ka Moab 30 sngi. Nangta la kut artat ki sngi jingïam bad jingsngewsih na ka bynta u Moses. Te u Joshua u khun u Nun u la dap da u mynsiem ka jingstad, namar u Moses u la buh ïa la ki kti halor jong u. Kumta ki paidbah Israel ki la kohnguh ïa u, bad ki la leh thik kumba U Trai u la hukum ïa u Moses. Te naduh kata ka por ym shym mih shuh u nongïathuhlypa ha Israel uba kum u Moses, ïa uba U Trai u la ithuh markhmat. Ym don uba kum ma u ha ki dak bad ki kam phylla baroh kiba U Trai u la phah ïa u ban leh ha ri Ijipt, ha u Pharaoh, bad ha ki shakri jong u baroh, bad ha ka ri jong u baroh, bad ha ka bor bah bad ki kam kiba khraw bad kiba shyrkhei kiba u Moses u la leh ha khmat ki Israel. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 66, nombar 751. Jaitbynriew baroh to rwai kmen ha U Trai. Alleluia, alleluia. Rwai kmen U Trai, pyrthei baroh, baroh bad burom nam jong u. Rwai bad to ong, katno ki jingtriem kam jong me. Alleluia, alleluia. Jaitbynriew baroh to rwai kmen ha U Trai. Alleluia, alleluia. Namar jingkhraw ka bor jong me, nongshun kin sa dem nguh ïa me. Dem ka pyrthei ka rwai ban mane nam jong me. Alleluia, alleluia. Jaitbynriew baroh to rwai kmen ha U Trai. Alleluia, alleluia. khmih ki kam phylla, U Trai u la leh u bynriew. U la pynkiang duriaw ban la ïaid da ki kjat. Alleluia, alleluia. Jaitbynriew baroh to rai kmen ha U Trai. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïa ka lynti jong me to kdew bad to hikai. Ka jingshisha jong me kan pynktien ïa nga ko Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, lada u hynmen u para jong phi u leh bym dei ïa phi, to leit bad sneng ïa u. Hynrei to leh jar jar tang para ma phi. Lada u shah kor ïa phi, phi la pynbha ïa la u hynmen u para. Hynrei lada um treh sngap ïa phi, to ïalam uwei ne arngut ki briew lem bad phi. Ba kumta, kat ïa kaba phi kren, yn kyrshan da ka sabut jong ki ar ne lai ngut ki sakhi. Hynrei lada um treh ban sngap ïa ki, te ïathuh ïa ka kam baroh ha ka balang. Bad lada um treh ban sngap wat ïa ka balang ruh, to un long ha phi kum u Jentil bad u nonglum khajna. Shisha nga ong ha phi, kat ïa kaba pynteh ha ka pyrthei, la la teh ruh ha bneng. Kat ïa kaba pynlaw ha ka pyrthei, la law ha bneng ruh. Sa kane ruh nga ong ha phi, lada arngut na phi ki ïahap jingmut lang ha kane ka pyrthei, na ka bynta kano kano kaba ki pan, te yn sa ai ha ki da U Kpa jong nga uba ha bneng. Naba kat haba ar ne lai ngut ki ïadon lang ha ka kyrteng jong nga, nga nga don ryngkat bad ki. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, na ka kitab Deuteronomy ngi ïohsngew shaphang ka jingïap jong u Moses. Moses u la long u nongïathuhlypa uba khraw. U la im ïa ka jingim katkum ka mon jong U Blei. Bad haba u la duna khyndiat ha ka jingrai jong u, ha ka jingleh jong u, U Trai U Blei u la ong ïa u, haba u la tied ha la u mawsiang, haba U Trai u la ong ïa u ban hukum ïa u mawsiang ban pynmih um. U Trai u la ong, ngan ym shah ïa phi ban rung ha ka ri Kanaan. Bad katkum ka jingong jong U Blei, u Moses um shym la ïoh lad ban ïuh kjat ha ka ri Kanaan. Bad shuwa ban ïap, U Trai u la ïalam ïa u Moses ha u lum Nebo, bad nangta u la peit ïa ka ri Kanaan. Bad ka ktien U Blei ka la ong, hangta hi u la ïap, bad ym don mano mano ba tip hangno la thep ïa ka met ïap jong u Moses. Na ka bynta ka jingïap jong u Moses, ki paid Israel ki la ïam sngewsih 30 sngi. Haduh katta ki la ïeit ïa u Moses. Bad u la long u nongïalam uba la leh ïa ka mon U Blei, bad u la im katkum ka jingbthah jong U Blei ha ka jingim jong u, bad U Blei u la kyrkhu ïa u. Bad ka ktien U Blei ka ong, ym don uno uno u nongïalam kat ka bor jong u Moses. Namar u long uba ïeit shitrhem ïa U Blei. Bad haba u Moses u la buh ïa ka kti halor u Joshua, u Joshua u la ïoh pdiang ïa ka bor ban ïalam ïa u paid Israel. Jingbuh kti jong u Moses ka la pynshlei ïa u Joshua, u khun u Nun, ban ïalam ïa u paid Israel sha ka jingjop, bad u dei u Joshua u la ïalam ïa ki sha ka ri Kanaan. Ka jingïap jong u Moses ka la wanrah ïa ka jingkyrkhu halor u paid Israel. Ka jingïap jong u Moses ka long ruh ïa ka por ba ki paid Israel ki la puson ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingbha jong U Blei. Man ki jingjia ha ka jingim jong ngi ka dei ban ïarap ïa ngi ban phai sha U Blei bad ban kohnguh ïa U Blei. Ka jingkohnguh ïa U Blei, jingkohnguh ïa ka sur jong U Blei ka long kaba kongsan ban dup ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu. Ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi ruh, U Jisu u kren, man pa iwei pa iwei ma ngi, ngi dei ban shahshkor ïa ka jingsneng jong kiwei. Ngi dei ban pdiang ïa ka jingsneng. Ngi dei ban long ba kloi ban pynrit ïa lade. Haba ngi ïaid bakla ha ka jingim jong ngi, haba ngi don kano kano ka jingrai bakla ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban don ka mynsiem ban sngap ïa kiwei kumno ki pynbeit. Lada ngim treh ban sngap ïa ka jingpynbeit jong kiwei, ngin nang ïaid shi ïaid ha ka jingjot bad ka jingsngewsih. Bad hangne ngi ïohsngew, haba phi ïohi ïa u hynmen u para jong phi u leh bymdei, leit sha u, sneng ïa u, lada u pynbeit, ka long ka jingkyrkhu ïa u. Lada ki pynnad, ka long ka jingtim ha ka jingim jong ki. Kumjuh ruh ka ktien U Blei ka ong, lada u para ne u hynmen um sngap ïa phi marwei, ïalam arngut ne laingut, ba kin long ka sakhi ha khmat jong ki. Bad ïa ka jingsakhi, U Jisu u ong, ïa ka jingdon jong ar ne laingut ka long ka sakhi pyrshah ïa baroh ki jingsniew jong ki, bad kan ïarap ïa ki. Ka sakhi hangne ka lah ban long ka jingdon jong ngi angel, jingdon jong U Blei, jingdon jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi dei ban long kiba kloi ban pynbeit kloi. Ngim dei ban ïaine ha ka jingduna jong ngi. Haba ngi sngewthuh nga don ka jingduna, haba nga don ka jingbakla, ngi dei ban long ba kloi ban pynbeit. Kum u Moses, haba u Moses u la leh ïa ka bymdei khyndiat, u la kloi ban pynbeit, um shym la ud pyrshah ïa U Blei, um shym la pynnad, um shym la pynneh dohnud jong u, pynban u la kohnguh ïa U Blei. U Blei u la ong, ka la biang katne ïa phi, phin ym donkam ban leit ïuh kjat sha ri Kanaan. Lada phi leit ïuh kjat sha ri Kanaan, phin ym ïoh wan sha nga, phin ym ïoh mad ïa ka bneng. Bad u Moses u la kohnguh haba U Blei u la pynbeit ïa u. Bad ka jingïap jong u Moses ka la long ka jingkyrkhu ïa ka bneng baroh kawei, ïa u paid Israel baroh kawei. Haba ngi don hapdeng jong ngi ki khun kiba kohnguh ïa U Trai, kan ka la long ka por jong ka jingkyrkhu. Lada ngi don ki khun kiba kohnguh ha ïing ka sem jong ngi, ka la long ka jingkyrkhu ïa ki ïing ka sem. Bad U Jisu u la ong, haba don arngut laingut kiba kohnguh ïa U Blei, haba ki pan ïa ei, U Trai un pynbiang. Ïa ki jingduwai jong kiba kohnguh ka long kaba kham seisoh. Ïa ki jingduwai jong kiba tam sneng kan ym seisoh. Arngut ne laingut ki pan ha ka kyrteng jong nga, ngan ai ha ki ïa kaba ngi pan. Ko hynmen ko para, to ngin long kiba kohnguh. Ngi dei ban long kiba kohnguh nyngkong. Na kata ka mynsiem ba kohnguh, na kata ka mynsiem ba sngewrit, ngi pan ha U Trai, bad U Trai un tei se kyrhai jong ngi ïa ka jingkyrkhu. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Trai, ngi don bun ki jingduna, ngi don bun ki jingtlot, bunsien ngi shem jingeh ban kohnguh, hynrei pynbeit ïa ka jingim jong ngi, pynbha ïa ka jingim jong ngi. Khnang ba haba ngi wan ban duwai ha khmat jong me, men sngap isynei ïa ngi, ba men peit ïa ngi ba ki khun kiba kohnguh, ki khun kiba sngewrit, ki la wan ban pan ka jingkyrkhu. Jisu, kyrkhu ïa ngi mynta, pynshlei ïa ngi mynta. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u pukawai. Ngi long u kew u Khrist, dei ban tylliat akor jingtynjuh, ban long u kpu babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u pukawai. Sngewbha ngi long u Khrist, hap khem hap khñiot ha ka jingshitom, ban long ka waiñ babang. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u pukawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To sngewbha ko Trai ban pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka Balang jong me, ïa kiba ha ka jingisynei me la ai ba yn tyrwa ïa ki, bad ïa kiba da ka bor me pynkylla long sha ka jingmaïa jong ka jingpynim jong ngi, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh basngewrit. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam ïa U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, to ngin nang thrang ïa ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup long shisha ki khun kiba dap da ka jingsngewrit mynsiem, ka jingkohnguh, ka jingbha mynsiem. Ngi duwai ruh na ka bynta ki bapang kiba shitom baroh, ba lyngba ka jingwan hiar jong ka Mynsiem Bakhuid kin ïoh ïa ka met ka phad kaba thymmai, kaba khuid, lait na ki jingpang, na ki jingshitom jong ki. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka bynta la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam bakordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynpaw ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta ba bun ki jingdonkam jong ngi. Ba un nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki briew kiba don hapdeng ki jingeh ba bun jait. Ai nang kyrkhu ïa ki khynnah, ïa ki samla, ïa ki longkmie longkpa, ïa ki riewniam, ïa ki lyngdoh baroh. Ba un nang pynjanai ïa ka balang baroh kawei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me, ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. shong bad nga, wat la nga duk, nga ïeit tang ïa me. Nga ïeit ruh tang ïa me, U Trai U Blei jong nga. Namar me ïeit ïa nga. A Blei ko Pa, a Blei ko Khun, a Blei ko Mynsiem Bakhuid. Me la wan hapdeng jong ngi. Me la wan shong saw bad ngi. Me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ba me la wan ban pynkhreh ïa ngi da ka jingïeit sbun jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu. Lyngba ka jingwan long doh long snem, lyngba kane ka communion bakhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba thiah ha ki hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa ki briew ba don hapdeng ki jingjynjar ba bun jait. Don bun ki khun jong me ki lynga mynsiem, ki sngewsih. Ko Jisu, don bun ki khun jong me ki bym treh ban pynrit ïa lade, bym pdiang ïa ka jingpynbeit jong ki hynmen ki para kiba ïeng ka sem ïa ka balang jong me. Don kiba im tam sneng na jngai na ka jingïeit jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh, pynkyntang ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh, pynkhuid ïa ki baroh. Jisu ba ïeit, leh ka kam pynlang halor jong ngi iwei pa iwei, halor ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, halor ka mynsiem jong ngi, halor ka jingim jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi, halor ki kam ki jam jong ngi, halor baroh ki jinglong jong ngi. Ai bor Jisu, ai bor Jisu, ai bor ïa ngi iwei pa iwei mynta. Shim tip pura ïa ngi ko Jisu. Ïalam lynti ïa ngi ko Jisu. Leh ki kam pynlang halor jong ngi Jisu. Pynkhuid ïa ngi da ka snam ba kyrdoh jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jubab ïa ngi ko Jisu, jubab ïa ngi ko Jisu. Jubab ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, pylaitluid ïa ngi ko Jisu. Beh krad ïa u bymman na pdeng jong ngi ko Jisu. Pynkyntang ïa ka met ka phad jong ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingïoh bynta ha ki sakramen jong me ïa kiba ngi la ïa bam ïa sip kan pynim ïa ngi ko Trai bad kan pynskhem ïa ngi ha ka jingshai jong ka jingshisha jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ki hynmen ki para jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 411. 411. Ki kamas ka lawei, ïaleh suk leit saiñ, rah khubor sha kiwei, kumba phi ïohsngew sa ïalap. Ki kamas ka lawei, ïaleh na kylleng, jingbha U Trai, jingsbun jong u ba u ïeit ïa baroh. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.